Shubor nakaslem jong Nongshong Hima. Menteri Rang Bado Kari Unarendra Modi mentagasni ula krending kong hapo Parliament Lok Sabha halor ka Thma Middle East dak ba ula kerpat e baro ki seng san perthei ba ki Nongshong Shnong banyatali. Kani kalong shisngi hadian bu umodi ula pendong ye kachingalang ban ki menteri jong na ka benta banyakren ban pentikna ban penbyang marbam ban ki weipat ki jingdan kam hagari Hapdeng ka jing shakta na ka Thma Middle East. Umodi ula penpau ka jing sngokhya namar ka jing beteng ka Thma Hapdeng ka US Israel persya ka Iran ka balami ka jing kta ye kiri ka perthei ki baju thiet pnyang ban gas na kiri Gulf. Umodi ula pentiknai ki Nongshong Shnong kari ba ka sarkar jong kala persyang kat bala ban penbyang petrol diesel ban gas hagari. Ula penpau ba kari ka mat ka jing ka bakraw na ka jing don ka Thma West Asia dag ba ula krenru shaphang ki Nongshong Shnong kari ki basyong basa hakiri Gulf kumjuru halor ka khai pateng bat ka yok ka kot ka bala shakta na gani ka jingja. Ula betha ki Nongshong Shnong ba ki long ki ba Husiar yalade ban Husiar na ki khubor be lambakla na ki Nongsha athok dak baong ngila ban job bi ki jing ladang ye trilang. Umodi ula penyasri me gani ka jingja ko makapor jong ka klam COVID-19 dak baong bahap ban Pynkhreh lupa yalade sashisien namar ki la bandon ki ba Shim Kabu. Menteri Rang Bado Kari udaong bagi kinhun kum kinong de marbam bat kinong lum marbam ki persyang ban Shim Kabu na kum kini ki jing bat Kyntu ya baro ki seng san perthei bat ki sarkar banyatali. Shu ula pentikna bagi bor pahara ki la Pynkhreh bha ula mahamru bagi jing shakta ha ka Thma kanong ka baslam bha kum ta ulaong badei banlong bala Khreh lupa banyatali. Shu umodi ulaong bagi India ka kwa bagi ni ka Thma kan kutno bat ongru bagi jingakran ka de kalat banyapenben. Kani ka Thma kamdei nak benta ka jing mentoy jong ka long Riew man Riew ka India ka penslur ya baro ki liang ban penkutno ya ka Thma da ka basuk ang umodi. Ulit huru ba ka India ka ladon benta banikran halor kani ka Thma da ka baong ba ka India ka penpau ka jing sngokhya ka India ka lekran bat kinong yalam jong ka West Asia bat ka lakerpat ban sangi no ya ka Thma ka penpau ru ka jing bom ya hap ka jing ther bom ya ki jihad Hormuz ka India ka persyang ban penduna ya ka jing long jing man bat kararu ya kasur na kabenta ka jingya tiplam para Riew. Habakren halok sabha umodi ulaong banamar ka jingwan jong ka ayom liur ka jingdawa boarding ka nangkiw. Hendai ula pentikna babaro ki jaka penmi boarding ki don yu udoyong ubabyang bat baro ki rukom penpoy boarding ki don Hapdeng ka jingpet ngor. Shu ulayat hu ba ki don katuk ini ki jihad ka India ki balayo ban jam lingba ya ka Strait of Hormuz. Kumjuru ki nong India ki badon hakithan ba shakta ha ka Thma ki layo ya ka jingrap ka babyang Kidon lailak laipoh nyu ajar ngut kinong India ki balawan phai ying suk nadu baja ka Thma ha ka arpu pratarik rempang bat kidon shi hajar ngut tang na Iran ki balayo ban wan phai no sha India uloong. Umodi uloong baka boarding ka dei ubot lom jong kari kumta uloong baka sarkar ka Shim ki sien jam ban penbyang halor kani da ka uloong baka sarkar ka penmi buon ki kali ba penankam da ka boarding. Ka metro network kala nang kiyaw na kabaduna ya ka arspa sanpho kilometer ha usnam arja khatsal sha ka khatway spa kilometer minta nang tala samru ya ki khatsan hajar tali ki EV bus shaman ki jila ka jingpunan kam mi ka jingtrei kremda shanya tang ha ka umpnyang kan pins kham shu ya ka laway kari ulo